Ka step kaba bha na ka bynta jong phi, bad to kan long ka sngi ba la kyrkhu. Ka bynta kaba nga kwah ban kren shaphang kumno ba ngi lah ban tip ïa ka mon jong U Blei. Ki don saw tylli kiei kiei kiba ngi dei ban kynmaw kumno ba ngin tip ïa ka mon jong U Blei. Kaba nyngkong eh ka long ka ktien jong U Blei. Ha kane ka Baibl, ka ktien jong U Blei la pynpaw ïa ka mon jong U Blei, la pynpaw ïa kata ka lynti kaba ngi dei ban ïaid, la pynpaw ïa kata ka plan kaba U Blei u don na ka bynta uwei pa uwei u briew, na ka bynta ka pyrthei hi baroh kawei. Te kumta, ban tip ïa ka mon jong U Blei, ngi donkam ban wad na ka ktien ka jong U Blei. Ma ka ka long kaba nyngkong eh. Kaba ar, kaba ngi donkam ban tip ïa ka mon jong U Blei, ka dei lyngba U Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem Bakhuid u wan ïa ka ban ïalam ïa u briew sha ka lynti ka jong U Blei, sha ka mon jong U Blei, bad ïa ka ban pynpaw ïa kiei kiei kiba rieh ki jong U Blei da U Mynsiem Bakhuid ha u briew, ba u briew un tip ïa ka plan kaba janai ka jong U Blei. Ka Baibl ka ong, lada ïalam da U Mynsiem Bakhuid, kita ki long ki khun jong U Blei. Kaba lai pat ka dei ka jingïatiplem kaba bha. Ka jingïatiplem babha ka long haba ka mynsiem jong ngi ka la kha pat, bad kumta U Mynsiem U Blei u wan ha ka mynsiem jong ngi, bad ka sur jong kata ka mynsiem ka dei ka jingtiplem. Kane ka jingtiplem ka ïathuh ïa ngi ïa kata kaba dei bad ka bym dei. Ka Baibl ka ïathuh ka ong, Mynsiem jong U Trai bad ka jingtiplem jong ngi ka phla shai ba ngi long ki khun jong U Blei. Kane ka long ka bynta kaba kongsan eh. Kaba saw pat kaba ngi donkam ban sngewthuh ka dei ka godly counsel. Kane ka godly counsel lane ka jingïasyllok jong kita ki briew kiba kynja mynsiem, ki nongïalam ba ïeit jong ngi, briew kiba la san, kiba kynja mynsiem, kiba tip ïa ka ktien U Blei. Haba ngi leit ïa ka ban wad ïa ka jingïasyllok ïa ki, kin kdew ïa ngi, kin pyni ïa ngi ïa ka lynti jong U Blei, ïa ka ktien jong U Blei, ïa ka jingïalam kaba dei. Bad kata ka dei ka lad kaba ngi lah ban ïohsngew ïa ka jingïalam jong U Blei bad ka mon jong U Blei. Ym ba baroh ki briew ki lah ban ïathuh ïa kata ka jingïasyllok. Don ki jingïasyllok kiba sniew, don ki jingïasyllok kiba pynsheptieng, don ki jingïasyllok kiba pynlyngkar ïa u briew, don ki jingïasyllok kiba pynbud plak, bad don ruh ki jingïasyllok kiba riewblei bad kiba kynja mynsiem. Bad donkam ïa ki briew kiba kynja mynsiem kiba lah ban ïalam ïa kata ka jingïasyllok kaba dei biang katkum na ka mon U Blei bad ka ktien ka jong U Blei. Kine ki long ki saw tylli ki bynta kiba ngi lah ban tip ïa ka mon jong U Blei. Ka ktien jong U Blei, U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ka jingtiplem bakhuid jong ngi, bad ka jingïasyllok jong ki briew ba kynja mynsiem. Te kumta, wat nym mareh hi da lade, wad ïa ka jingïasyllok, wad ïa ka mon jong U Blei, duwai sha U Blei, ai ba ka jingïalam kan wan, bad ai ba uwei pa uwei na phi u ïohsngew ïa kane ka khubor, un ym babe ïa kawei pa kawei ka sngi, kawei pa kawei ka jingim, ai ban long ba la ïalam da U Mynsiem Bakhuid. Namar ka Baibl ka ong ïa ka jingjam jong u bahok la buh beit da U Trai. Bad kumta u briew ba pynsngewbha ïa U Trai u long kyrhai ki jingkyrkhu, bad wat ïa ki nongshun jong u yn pynïasuk. Lada ngi pynsngewbha ïa lade ha U Trai, to leh ïa ka mon U Blei, bad to im na ka bynta ka mon jong U Blei. U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi baroh. Amen.